Don jingma ki tim ki banyelekai haka Champions League lada ki yelekai Persha ya ka Real Madrid menta ka Samoy. Barhadin ba ka Real Madrid kam shimala panra watang kawi ka trofi ru menin ka Samoy ka Real Madrid kalatmu pekan penklano ya ki rangelekai jongka pagila banyelekai bah haka ka Samoy ka ba menta. Parhaka beningkong ka Real Madrid kelawan ra ya coach ubat mai uta Jose Mourinho ubadai coach ubarim jong ka Real Madrid. Barhadin ba ka Real Madrid kelawan ra ya head coach ubat mai uta Mourinho ulasoi ya kirangit kai kibapau bah ha ka pertei hakine kisngi kiba menta. Ndaka ba ka Real Madrid kalasoi ya orang lekai pedang lane uta orang lekai midfielder bapau bah jong ka klub Manchester City uta Bernardo Silva. Pat kalasoi ru ya orang lekai kemat bapau bah jong ka klub RB Leipzig uta Juan Diomande. Pat kalasoi ru ya orang abden bapau bah jong ka klub Chelsea uta Marc Cucurella. Pat kalasoi ru ya orang abden jong ka klub Inter Milan uta Dumfries. Perkara soiru ya orang abden ubapau bah jong ka klub Liverpool uta Ibrahim Konate. Perkinikan kedai kita kirangil kai kibatamai ka ba ka Real Madrid kasoi perpen klan ya ka tim jong ka menta ka Samoy. Baladangi pej ya kini kirangil kai kiba ka Real Madrid kasoi tamai perka jingdan lupa jong ka Real Madrid ya kirangil kai kibapau bah ku Bellingham Vinicius Kylian Mbappe pat kiwei ngila ban ong ba ka Real Madrid menta ka Samoy kan salong kum kowe ka tim ka baklan ba ka bala ban kompet ya ka Champions League perkan bu jing maru ya kiwei ki tim ki ban yele kai Persha ya ka Real Madrid ha ka Champions League. Te paralog kat kum ka jing pe jong pi hato kan ka jing soi jong ka Real Madrid ya kini ki rangi kai ki batmai kan wan ra jing mentoi na ya ke klub Real Madrid perhato ke Real Madrid kalan pan kompet ya ke Champions League pada ke La Liga menta ke Samoy. Te paralog sedrop ki jing sau jong pi hato ke Real Madrid kalan pan job trofi hakan ke Samoy ke ba menta deng ba ke jing la jong ka pan soy kini ki rangit kai ki batmai pat kalalong ru kum kowe ke tim ka baklan ba menta ke Samoy. Te paralog menta ke sengi tang kini ki video ki bakendiat ku boleh shibon.